Bublay, minta ngin pulih sepang ki Dkhot met jongi. Kan ni kadai ka kentay, uni udai ushin rang. Pet ken ka met jong ubrio ka long kum ni. Minta ngin pet ya ki kerteng jong ki Dkhot met jongi. Ka khamat. Ka khmut. Ka skor. Utliet. Ka kti. Ki kecat. Minta pat ngin pulih sepang ki Dkhot met bat ki kam bat ki tray. Kani kadai ka khamat. Niyo I da ki khamat. Kani kadai ka khmut. Nisma da ka khmut. Ngimring mensim ru limba ka khmut. Kani kadai ka skor. Niyo sngo da ki skor. Uni udai utliet. Ngimat bun jat ki jingmat da utliet. Kini kidai ki kti. Ngitho da ka kti. Ngibat ya ki tiaru da ki kti. Ban ngilek shibun ki kam da ki kti jongi. Kini kidai ki kejat. Ngimare da ka bapindan kam ya ki. Ngiyaju da ki kejat. Ban ngilek shibun ki ai da ki kejat jongi. Minta ngin penyade ya ki Dkhot met jongi bat ki rukom trekam jongki. Ngiyoi da ki khamat. Ngisma da ka khmut. Ngiyo sngo da ki skor. Ngibat da ki kti. Ngiyat la nemare da ki kejat. Minta pat ya keren bat imei la ne bat nu ki bahayeng jong pi sepang ki wei pat ki ki bangila ban le dah ki kti la ne ki kejat jongi.